Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, kadukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Tumay Old Beat House Shillong. Ha kala sngi ublay ka Pratrik unay leber arhajar arpway, ka balang nong saulia kalayo ban rakhe ya ka jingdap shispa hanyu pusan snem, jongka, badday hagani ka sngiru, balaseng ya ka balang nong saulia. Sausnem menshwala yo ban rakhi ye ka jingdap shispa hanyu pusan snem jong ka jingwan ka gospel hagani ka rikhasi jentia jongi hanrei ka ni ka jing rakhi pat kadai ka jingdap shispa hanyu pusan snem jong ka balang nong saulia namar badai hagani ka sngi lapen baptis nengkong ya urujon bat u amor badai lemba ka jingsha pen baptis jongki laseng ye ka balang nong saulia ka jingwan jong ka gospel kadai hausnem khat praspa saupuwei ha ka bakala donru ka jing rakhi sausnem menshua kad baka jingseng ya ka balang presbyterian nong saulia pat kadai hausnem khat pras pa sau puhnreu urujon bat u amor ki dai ki kristan ki banengkong ki balasha pen baptis ha u reverend William Lewis u missionary Nari Wales u bawan hadin jong u Thomas Jones dai na nong saulia baka balang presbyterian kala he layar shashaki wei pat ki benta jong ka ri khasi bat jentia bat kumju ru shakeleng ki benta jong ka than shatai lam mi ngi lapun songkun ye ka ne ka jing rakhe de ka baple ya umat sa kan mau ki jing ruai ne ki samla ka balang ki jing duwai ki jing penher ye ki balun shispa anyo pusan snem bat ka jing ot ya uke hagane ka jing rakhe la don lang ru ki moderator na baro lightly ki synod kata ka synod sepngi synod ribhoy bat ka synod mi ngi bat ki moderator jong ka KJP assembly rengkat bat ki pastor ki temen basan na sora presbytery bat baro ki pait rengai ka balang bat ki bala sha khot ngobha
ngi aigo yu blei namar ba wahengi kenika singi ka krau ka ba chispa nyu pusan snem men shuma haga bakum kenika singi lasengi ka balang ka ningkong tam hari kasi ba jantia ka bangut ka balang nong solia namar haga kenika singi ka pratarik umat khat pras pa asau pun riu lapan baptis iki kristan kasi ki ba ningkong agari kasi ba jantia ki ba kerteng jogi kalong amor baru rujan balik kini ki arut dua penang ke balang ke ningkong hari kasi bajantia balik kata lat pendap hang ni ke balang anong solia balik nadu kata kesingi ba laseng ya ke balang nong solia kum ke balang ke ningkong tam hari kasi bajantia pat ak tahan cetai lamingi hi baru kowe dan nak kata kum ke balang ni penong ya ke jengrakhe dak bakan ma kurpang ya ke ni kesingi ke bakum ke balang idas aingo yo blei nak bentak ni ke jing pula ke boleh tin nak bentak jing pensyai kidon ki katukan ni ke para bagai tu stu bakla mal bahas nam arjar kan reu ke KJP assembly kala penong ye ke jing rakhe ke jing dap spa ni pusat senam hagni hi ha barang nong solia ni skua ban pensyai bakatu ke penong ke assembly hagas nam arjar kan reu ke de ke jing rakhe ke jing wan poi ke gospel ke poi ha kat pras pa so poi hangne ke ri ye jungi hangnya sora handong solia dan dari kini ke bagi rakyat mendapat ke adin sansnem do ke jing tre jo ki machinery so obonengkong baki obon khed aga ba arut ki samla khasi kilong kristan kumangal ang mantan khman wa amor rujan apun baptis ki ka pratari umat khat pras pa sa pun rio te mentak senam pratari umat arajar pui idap chispa nyu pusan senam te ingin penkut ingin ke rakyat adu ka khat artrik ke jong Desember arajar arway maningit skam boleh nyalam mengi nang ni khmatan adu ngine pendap ngine kendu ya singi ka bakut jong ke rakhi ke jongi